Hakasnginyo bud nakabenta election Khasils Autonomous District Council KHDC but Jaintia Hills Autonomous District Council JHDC haka arpoi terik rumpang arjar pusan ka kubor kebayolum kalong banaka KHDC uba Pius Marweiñ kortong ka United Democratic Party UDP but ubadeiru MLA MDC bamenta loyo bankur jingjob da khalaya jar laispa arfsan bud na ka Langrin Konstitwensi. Uba Pius Marweiñ hakani ka kanti ula penliam no yukurtong ka National People's Party NPP da arjar praspa knaip kundai vote. Accept this certificate of election. Thank you. Boleh try kerat wala tu berdo bagi lam ti bat nang ba ka jing tu ka jong u nyalayo ya ka jing job tak ni ka election ka ba manta apa ide ka district council election nasim lo ya ka kabu manai kublai ya kinong Christian big jong papi di bala syania yang sai sien ben penjong don brom ya keneka April Langrin KHDC election ke pemerintah di ai ku beru wajib tu di bam kersan ru ya paro pinong snong song snong jong ka April Langrin konsumsi bah nak tak jong kiru tu boleh don mangkat batin ya trelang nak kenta kakam apa ide bat kejing nokam apa dai apa konsumsi bat apa ide bat ka district council ka nak yang dongangan la cakai umno banginnya la bat nang penkan susu nak kenta ka jing nokam apa ide bat ka district council Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya